Ka Sorkar India kum kadak banyo burom ya kajing klat no Pope Francis kala Pynbna ban penlong ka Jingiambriew balai Sngi. Kani ka Jingiambriew kan long haka arpu ar bat arpu lai tarik menta ubenai haka ba ki lama jongkari India ki her tang shiteng haki office Sorkar bat haki weide ki jakat rekam. Ka wei pat ka Jingiambriew kan long haka Sngi batep ya u ya ka ba on sa Pynbna hadien balatep ya ka Sngi tep. La ban kedau hang ni bau Pope Francis ubalong ukli du jong ka balang Catholic ula klat no henen ka Sngi ka arpui tarik uyayong haba uladap prapu prasnem karta.